try play ya baro iwe pue ki parbanget ki paralo hakateng batiang tam ka jong Jesus Christ try kabentang ine pek kalong to sha slem ru mapi pangila ban shem na ka shtu Jakob kal na wasan kot opra kabong to sha slem ru mapi to pen scam ki do no jong pi na ba ka jingwan try ka da jan hakini ki khot ni shem ba ni sung thu kum du Jakob u shekri u try u bolong no pla ba shlur ba scam hadu bakot uladan lupa ke jing I ye ki por yo ke jing e ba ke jing tenju ki bang nge ha uchi su ki ni kendu ki ba bon jan ki ba yele ban pen bakla ni pen phaidin henry ula kentu ye ki ba kin long ki ba dan kata ke jing kermen ha uchi Christ ba kin long ki ba ya sha slem hadu ka bakot hadu ka por jang ke jing wan try ringkat kata ke jingkut jingmut ke jing IT lut pat ke jipen scam la ke jing do nut klem jing shepti wat law la tip kum ki kristan kim la ban lai na ke jing ten ju bo bun chat bakila ba de kendu kum ke jing shapen stamben tin bo baman kin kren ben na ka ban ta ka kateng ke jong jisu re utip kani ke jinge sha slem kanyalam sha ke jipen janai ha ke jing I ke jong blai u Jakob utip kumno ba u jisu ru ulai thu lupa ha sandran ba ke samat ye ke bun chan ke jing tenju ke jing pen shakti ke tin ba baman ke jing sha pen stamben henry wong ba ka bai nong jong phi kalong ba kra ha ki pening ha gospel jong Lucas kalna ka arwe khat ka khan riu khan nyoru I pa ka on I no ru ye phi what the make pa ba de ki para ba de ki kur ba de ki lok ba ya ki ba na phi kin pinyam phi long ki bala isi de ki briu pa ro namal kateng janga u jisu tep ba nam ta ka kateng ke jong u jisu bon kin shun bon kin isi bon kin kren ben pat kin kren pesha reu jisu bai we inyu kliru in jano nama usumar yale ki jong utip na kabanta jong ki baru ong wat shepti nama ngalor kat bat phi yu I ba u jisu ru ula ong ba kinong shun ubriu kin long ki bana ka yeng jong uhi dinan ta ka daw ong nuno ye yala ki jong ki mek pa e le ki khun na lo jonga dei ban yo yanga habang shekri yautra shibun ki jing tenju ba ki jing e ki bang la ban kendu ki jipen wet ki jipen thud bat ki jing khanglat ki bubun rukom henry pen ban kani lam sha kata ka jing im ka bom jukut nama u jisu ong taw ba shem la ka jong ka jing im undu no yaka henry taw ba du no la ka jong ka jing im na ka banta jonga u shem yaka ka ba kren chpang kita ki ba kloi ban shashtom ki ba kloi ben len yeladi ki ba kloi ya ka ban put ya utrai klem ching phaidin utrai un ai ya ka ta ka jing im ka ba bom chukot wait kala ban long la pen so si sat ingi ri ba bun chat ki jing tenju pat kita ki jing jinjar ha ka jing im re kini ki long kum kita ki Slem jong ke jing prang ya ta ke jing ban poi sha ka ta ke jing janai ke Stephen kong jong Petrus kalanong ka ba ning kong de khat ka ban yoru ong la prang ru ya phi da ka ding on yo shem ya ka ha ka jing yero bat ka buram bat ka jing long buram ha ka jing pau you Jesus Christ ikani ken ke bala prang no ya ka ta ka jing kanang bangin yo yero bat bangin yo ya kata ka buram ka baspan pau how Jesus Christ will try chicken tu kalong bangin ya Shah Slem kalong bangin ya pet bangin pet sha kata ka thong kan da ka ba ngibu yo try akmat e jong ka jing em ka jong e klem ka teng din wada preng kita ke jing tenju wada preng ki jing e wada preng ki jing shapen stamben wada preng ki tin ba baman wada preng ki jing shun da ki kenja ba paro henry ban upkermen
da ka Sha Slem na ka benta ka ka sngi ka bakrau jong ka jingwan ka jong trai ha ka boram ka jong ban su spa ya ka jing long rang li jong I ka boram bom jukut en kerku anduai atrai u play ku pa pham neng awana khamat chami ka tong chisu ngai du chimi ka boram ka jingu ba ka jingero ya ka teng ka ko tam e ka chami trying wana khamat chami ko trying wan ban duai minis nei ban ai boring I wei pui paro ya ka bangi la hoi try bani kandu shibun ki jing e ba ki jing tanju ha ka jing em rayarap ing ai bo try bangin la bani ai Sha Slem bangin la ban ab ya ka ta ka jingwan ka chami wada pdeng ki jing tanju wada pdeng ki jing e Kyo pun jan rai bangin nang wan pet tang shame bangin nang wan upkermen tang hami pendap yangi da ka jing kemen pendap yangi da mun sim ba ko jami try bangin la ban up ya da ka sngi jong ka jing su spa ka jami ya ka ta ka jing long rang li jong I shaka buram bam chukut ngawan ban duai ro ko try bi ye to play but scamming I way par kam tam do ko try ki ba mat I ka jing so si ba mat I jin jar mat I ka jing tanju ka jing thang jong ka jing em try is name mi ko try to polite iki na kita ki shankho ya polite iki na ki jing riam polite iki ko try bi na ki jing plot jing swai ki jing jin thut ba ki jipun wet ki bahar kom re ba kin yang scam par ba kin shakri ba kin petang shami ko try bi na duai ki ni bar to Jesus amen.